step kaba suk, kaba kmen ïa phi baroh iwei pa iwei, kiba peit ïa kane ka program Daily Devotionals jong ka Good News TV. Sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei, bad ngi ai khublei ïa phi ka kyrteng kaba thiang bad kaba don bor tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ngi ngeit skhem ba U Blei un don ryngkat bad ngi lyngba jong kane ka por kaba khyndiat eh, ïa kaba ngi ngin ïoh ban puson ïa ka ktien ka jong u, bad ba kan long ka bor bad ka jingkyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Te ka bynta ïa kaba ngi ngin ïoh ban ïa puson ha kane ka step ka long ban san ha U Trai. Ïa kaba la pynshong nongrim na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 4. U Jisu u la ong, hynrei u la ïathuh bad u la ong, la thoh, bym tang da u kpu hi ba un im u briew, hynrei da ki ktien baroh kiba mih na ka shyntur U Blei. Ka jingim Khristan jong ngi baroh ka long kum u jingthung uba thung hapoh jong ka khyndew. U jingthung ngi tip baroh ba nalor jong ka lyer, u donkam ruh ïa ka jingshai, bad nalor jong kine u donkam ruh ïa ka um, bad kumjuh ruh ïa ka jingbam kaba u ïoh napoh jong ka khyndew. Khlem ka um bad kane ka jingbam kiba u ïoh na ka poh jong ka khyndew, une u jingthung u lah ban tlor noh, suki suki u lah ruh ban ïap noh. Kumjuh ruh ma ngi kum ki khun ki jong U Blei, kum ki khun Khristan, ngi don ïa kata ka khyndew kaba kynja mynsiem, bad kata ka khyndew ka long ka dohnud bad ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Lada kane ka khyndew ka long kaba tyrkhong, ka jinglong mynsiem jong ngi ruh ka tlot noh bad ka swai noh, bad suki suki ngi ruh ngi lah, ka jinglong mynsiem jong ngi ruh ka lah ban ïap noh. Hynrei haba ngi ai um bad ngi ai ïa ka jingbam kaba man, ïa ka jingbam man la ka sngi, ïa ka dohnud bad ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi, kata ka long da kaba ngi bsa ïa ka da ka ktien ka jong U Blei, bad kumjuh ruh da kaba ngi pynlut por ha ki jingduwai, ngi heh ngi san, bad ha ka aïom kaba biang bad ka por kaba biang ngi lah ban sei ïa ki soh kiba kynja mynsiem na ka bynta ka jong U Blei. Ka jingïaid lynti jong ngi kum kiba ngeit ka long kaba eh bad kaba jwat haduh katta katta, bad ruh ngi dei ban ïaid lyngba jong ka lynti kaba khim. Ka jingim Khristan ka long ka jingïaid pilgrim kaba ngi dei ban ïaid lyngba jong shibun kiei kiei. Ngi hap ban kiew ïa ki thiep ki jaw, nangta ngi hap ban ïaid, ngi hap ban hiar sha ki them, ngi hap ban ïaid lyngba jong ki um, ngi hap ban mad ïa ki duriaw kiba saw ha ka jingim ka jong ngi. Bad lehse ngi lah ban ong ruh ba kane ka jingïaid lynti ka jong ngi ka long kaba ngi hap ban kiew na kawei ka kyrdan sha kawei ka kyrdan. Ka long lehse mo kumba kito kiba ïaleh video game, ki don ki kyrdan kiba pher bapher lane ki level kiba pher kiba pher kiba ki hap ban jop ïa kawei ka level khnang ba kin poi sha kawei pat ka level. Kumjuh ruh ka long ka jingim Khristan ka jong ngi. Ngi ïakynduh ïa kine ki jingeh ki jingïaleh, bad ka dei ïa ngi ïa kaba ngi lah ban ïaleh pyrshah ïa ki, khnang ba ngin nang lah ban san ha ka jinglong mynsiem ka jong ngi, ba ngin ym shu sahkut sah hajuh. Bad haba ngi phai sha ka Baibl ruh ngin shem ba don shibun ki riewkhraw ha ka Baibl, kum u Joseph, u David, u Daniel, u Paul bad kiwei kiwei baroh. Kine ruh, kine ki long ki riewkhraw kiba la leh shibun kiei kiei na ka bynta ka jong U Blei, hynrei kine ruh ki hap ban ïaid lyngba jong shibun ki jingeh ki jingïaleh, ki hap ban mad ïa ki jingeh ha ka jingim ka jong ki, namar ba kine ki jingeh ki pynphrang ïa ka jingngeit ka jong ki. Hynrei kine ki riewkhraw jong ka Baibl ki lah ban jop ïa kine baroh namar ba ki la ïoh ïa ka bor ka na U Blei. Ngi kynmaw ba ha ka Salm kaba 119 ka dkhot kaba 11, u nongrwai Salm u ong, nga la rikhop ïa ka ktien jong me ha la ka dohnud ba ngan ym leh pop ïa me. Dei haba ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei, ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei ka don ha ka dohnud ka jong ngi, ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi, dei hangta ba ngi lah ban jop ïa kine ki jingeh bad ki jingïaleh ha ka jingim ka jong ngi. Kine ki jingeh ki jingïaleh kiba long kum ka jingpang ki jingshitom, ka jingduk ka jingkyrduh, ka jingsngewsih, ka jingpait dohnud. Bad kumjuh ruh ha kine ki por ngi ïakynduh shibun ki jingïaleh ha ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi. Ngi peit sha ka pyrthei, ka long ka pyrthei kaba dap shibun ki jingeh ki jingïaleh, ki jingduh jingkyrmen. Bad bun sien bun khamtam ki khun samla, wat kiba la san ruh kumjuh, ngi ïakynduh ïa kine ki jingïaleh u bymman u wan ban ïaleh, u wan ban attack ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi bad bun na pdeng ki khun samla, bun na kiba la heh la san ki leit noh hap, ki leit noh bad ki ïoh ïa katu ka depression, ka mental depression. Dei namar ba lehse ngim kheiñ kordor ïa ka ktien ka jong U Blei, ngim buh ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka dohnud, ngim ri khop ïa ka. Na kata ka daw ngi donkam ba ngin ri khop ïa ka ktien ka jong U Blei, ba ngin kheiñ kor ïa ka, ba ngi lah ban ïaleh ïa kine ki jingeh, ki jingïaleh. U bymman u wan ban ïaleh ïa ngi da ki sum ki jong u, u wan ban attack ïa ngi. Kum u sing uba kyrhuh, ngi kynmaw ka ktien ka jong U Blei ka ong. Bad dei tang ka ktien ka jong U Blei, bad dei tang ki jingduwai kiba ngi lah ban jop ïa kine. Haba kine ki jingïaleh ki wan, ka khyndew kaba kynja mynsiem ka jong ngi, kata ka jingmut jingpyrkhat bad kane ka dohnud ka jong ngi ka dei ban long kaba la dap da ka ktien ka jong U Blei, bad ka dei ban long kaba sboh khnang ba ngi lah ban ïaleh pyrshah ïa kine ki jingeh baroh. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ha ka shithi u Paul sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 17. To shim ïa ka jingdakhlieh ka jingpynim bad ka waitlam u Mynsiem kaba long ka ktien U Blei keiñ. Ka ktien U Blei ka long kaba donkam haduh katta katta. Ka long ka waitlam kaba ngi ïa lah ban leh pyrshah ïa ki jingeh, ki jingïaleh, ki buit thap ki jong u bymman baroh. Ka ong shuh shuh, da kaba duwai ha la ka sngi, da ka jingduwai bad ka jingkyrpad baroh ha u Mynsiem. Joshua ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 8. Wat ai ba kane ka kitab ka hukum kan jah noh na ka shyntur jong me, hynrei men ïai pyrkhat ïa ka synñia sngi, khnang ba men ïoh sumar ban leh katba kum ïa baroh ba la thoh ha ka. Naba kumta men roi ha la ka lynti bad kumta men manbha. Ai ba ka ktien ka jong U Blei kan ïoh jaka ha ki dohnud ki jong ngi. Ngin ri khop ïa ka ha ki mawlyngkniap jong ka dohnud ka jong ngi, ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi, khnang ba ngi lah ban im ka jingim kaba manbha, khnang ba ngi lah ban im ka jingim kaba jop ïa ki jingïaleh ki jong u bymman, khnang ba ngi lah ban im ka jingim kaba ïadei dur bad ka mon ka jong U Blei. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh eh ïa me keiñ Trai na ka bynta ka ktien ka jong me keiñ Trai. Ngi ainguh eh ïa me keiñ Trai namar ba me ai ngi ka lad, me ai ngi ka kabu keiñ Trai, kaba ngi ngin ïoh ban pule ka ktien ka jong me keiñ Trai. Ha kane ka step nga duwai keiñ Trai Jisu ba kordor ïa kaba me nang pynshait bor ïa ngi keiñ Trai, ïa kaba ngi nang lah ban ïoh ïa ka bor ïa kaba ngi nang pynlut ban pule ka ktien ka jong me. Bun na pdeng jong ngi keiñ Trai, lehse ngi la kheiñ sting noh, ngi la tlot, ngi la swai keiñ Trai, ngim don shuh ïa kata ka jingbang ban pule ka ktien ka jong me. Ïarap ïa ngi keiñ Trai ha kane ka por, ai ma me ngi ka bor keiñ Trai ïa kaba ngi lah ban don biang sa shisien ïa kata ka jingsmat, ïa kata ka jingïeit ban pule ka ktien ka jong me, namar ka ktien ka jong me keiñ Trai ka long ka waitlam keiñ Trai, kaba lah ban ai bor, kaba lah ban ïarap ïa ngi ïa kiba ngi ngin leh ïa ki jingeh, ba ngi lah ban ïaleh pyrshah ïa ki jingeh, ki jingïaleh, ïa ki buit thap ki jong u bymman keiñ Jisu ba kordor. To ai keiñ Trai Jisu ba kordor ïa kaba ngi lah ban ri khop keiñ Trai ïa ka ktien ka jong me ha ka dohnud ka jong ngi keiñ Trai. Ai bor ma me ngi khlem ka bor ka jong me ngin ym lah keiñ Trai ban im, ban ïaid ïa kane ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi, kaba ngi ïakynduh shibun ki jingeh, ki jingïaleh keiñ Trai. Hynrei ai bor ma me ngi keiñ Trai. Khamtam nga duwai kyrpang ha kane ka por na ka bynta kito ki khun samla kiba la shah teh shah khum ha ki jingmut jingpyrkhat ki jong ki keiñ Trai, ha ki bor ki jong u bymman, ïa kaba me hi men isynei keiñ Trai ban pyllait luid ïa ki keiñ Trai ba kordor. Bad nga da duwai ïa kaba me men bthat ïa ki kynjri ki jong u bymman baroh, men ai ki sa shisien pat ka jinglait luid keiñ Trai Jisu ba kordor. Ha kane ka por to ai ba kane ka jingpuson ka jong ngi ha kane ka step keiñ Trai kan long ka bor bad ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi keiñ Trai Jisu ba kordor. Nang isynei ban don ryngkat bad ngi ha kane ka sngi baroh shi sngi. Naba ïa kine baroh ngi pan ha ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist. Amen.